Abide by statutory provisions. Abide by statutory provisions. Abide by Respect Nehu Acts and statutes. Respect Nehu Acts and statutes. Respect Nehu Acts and statutes. Kino hikai ke skul ba Nehu hapok ka Joint Action Committee hakalai tarik unai wing arhaja apply kilami pai ba ban persya ya gajing thungkam u Vice Chancellor ka Nehu u Professor Prabha Shankar Shukla ya u Rohit Prasad ku Senior Consultant kani ke skul ba hakani gajing akhi kino hikai Nehu kila dawa banweng ka Mardor ya u Rohit u Vice Chancellor ula khot ya kren yakini kino hikai hapo office tre kam jong u kat bana kaliang kino hikai kila kentaj bat dawa na Vice Chancellor ban mi shabar ka office ban ya kren markmat rengkat ka city wen kam ya urohin habaya kren shakilat pathai khubor u chairman ka JAC u Professor Lakhan Kama u ong ba ka JAC ka dawa ya u Vice Chancellor ban siu tulop nakapla jong u ya urohin namar ba ulaya ilai ya ka kendon tre kam ula ongru bahakine ki arsnem UVC ula penkhe yaki babon ki kendon jongka university hagene ka jinglang ya shem katuk anetli ki rai ki ba kongsan kawai ningkong ngi ong ba yongniu bre ba ila thung klem da don ka an ka kanun ba de thung kam hapani hu ula thung udon kam ban weng wood kumang ilabo ude ladau ka ban kren ban ngi u hapani sai ngi ka termination letter ne ka removal ka city bal awengi inaka kam haing handai ngitip yo bre ngi lapan mi nang ne ngathal tangkat no lapet handai ngi kwap UI nama dau pun pi ngi da ka city pen pau ba ula bakla hadir kata ka baar bade bangila rai manta kasni ba kapisa ba ula siu tulobi nyopusan hajar Sauputingka plus lipo % DA kat kumka bunai Julai arja arpoar bat ka quarter bagi ai kata ka tulop ni deban siwe naka plajong i namar ka deka pisani hu ila pendon kam bakla idon kam basiu na mndi naka pisani hu I hapsein naka tulop jong i pa in UI ba rada pi pendon kam bakla ka pisani hu ngi kum ka jack ngi kum ki sang ki bodon hapon ni hu ginia banjur ngin ong baik ba pi deban siwe naka plajong pi nawa pim don hau pendon kam bakla ka pisa jong kan ni hu ka balai bangil arah hang ni namar ngi UI ba ka ki jingtau ka jack menta kala don la de ka tang kawe ka kunhon ka baya kun ye ki jing dawa jong bor likely giseng nihusu nihuta ban nihunsa nakawe ka por shakawe por ngila UI ki demands ban ki deadline menta namar ngila ya kun bai kum kawe ka kunhon ngila ya merge lang ngila ya subsume bai ki demand bar kha jong ni giseng ban ka deadline haka jack tamut kuno ka deadline baki ai nama ka deadline ba ai ka jack ka kut jisha menta ka me tamur hakni ka tiyo ban namang idon ki program jeng khna ngim ko ban thot kata takadau haka khatlai tarik kan sedang ka jingya khi ka bajur hangni ngil arai ru daga chisur ngil arai ba ngi kum ka seng ngi kum ka jack ngin ya pen pan chichu ngilang pen klanya kan ya jingki jongi hado bom ban sel ese sapoi ka por bangin pha I ban weng ban mi sendon nang ni namar habang ngi pej mata don kata ka jingkwa ban solve begini ki problem jongi ki barang ki jing jongi kat bab nginang bo hai I ele ban pen pun der ba ya ka por ngamtip ka e ka daw hanrei ka kamba I sok ha ban le hanrei imkwa kumba ila le philai I haka economic council ka to ka emergent economic council ka deben le nadu bna August bangila ajing tho ipen slam lai bunai ipen thodi ki jing pule puthi jing khna hanrai khaddo dai khot meeting haposting tang ladep rai ladep solve ka problem kumjo hi ka jingweng jong rohit ru jisa ka posok nama yo bre phila thung klam an klam interview jisa haposting ta phila ben la ban bang hanrai umkwa ban weng umkwa ban pen pau ba ula bakla ngitip ba don la chudu kumbai rohit numwan chuane no hanrai umkwa ban weng I ben nama dai weng in pau ba ila bakla imkwa ban kubur ya kata nama ubre ula long ba supala ula kumang yang ten paneng long arrogant ka ego jongi ka arrogance jongi ka lalong shoba palat ba imkwa tang men kubur ro ba ila bakla nama lari terminate tamun ila kubur ba ila bakla har ko ban kren don ka termination city anda ngila dep ong lada ka kren ban ngi pihak ra sha ka city ba pila weng kam yone kram kata nginum tre ban kren kono kam kono ka demand bangila bo nginya khi be kumne ngmele man nai kren ba ingmele nginya khi be ngene wan be ine na ko por sha ko por tamangin ban be ngidang pun klan jur be ikene ka jingya khi jongi hado bangin yo kata ka thong jongi ka jingjob namar ki jingdawa jongi ka de ka jingdawa ki pakong sane la bun banai bun snap mentang la bu ki jingdawa hanrei umju khan snap u khan bai gine hai ka kin le yo gine non teaching staff kin le yo gine student kin le yo hare
susu ba lada pila pelang gini ki jing dawa lada kila bon palat sapoi kowe kesni ka saplo lalong sisa kumta kene ka jing kan a jungi ka jing kwa jungi ka jing terang jungi uklam sngap bor kata menta kala plo sisa kan plo kan hek adana ya kapor namar da kapoi ka khalai tari jungunu bunai pin soi ka jing ki ka ba khrau kan sedang dang ta ter ngin saya perkhat biang kunu banle hado ban sapoi kapor lada chong be kumne chong sangem be kumne mban sing hab dawa be lese ba un hiar shukino kata hari ngampat kwa ban omatan mai pat rai hapo jack lese ngindang ya hakata ka lain nabar kat kum ka jing pe jongi uni ubroi mat syam phang ke sudo kum don trek hado ula note ba napo ka website jong kan nihu la weng lut ki pdf file jong kan nihu act statutes ordinance rules but regulation kabar deban don be hang tu nama da usyong bruna delhi ne napo us ne napo europe udeban la ban download kan nihu ka anjo kan nihu ka long kumno ka act jong kan nihu ka ong kumno weng namar u aidau ba ki long outdated uang hanre hot kadon kan tu kan ni ki ordinance ki balong out hanre mdi por khai khamtam kan nihu act but ka statutes pimla ban perkala la de pas da ka parliament nadu 73 hadu mentak ne be kumjo hanre yikitar uweng namar kwa bangi kum ki seng lane kum ki we ki no hikai lane gitu ki no hikai le segi bala le chakot bakin yo ki jing tip ling ba gitu ki ordinance mangi don lane ki statutes pala sha la ki file case bakin num yo information re su tho u khen sting yangi umut ba ngim don ngi pade ki no hikai ki lane ki no chi stam ngila download ba khoi ki don be ki pdf file la jong la download la don kam ngin sapon don kam ki hak no ko pot han re ka jing ka jing be jong ne u vice chancellor apo shaka pot ba sutho ke udang le umut rai dala weng yegine na po website kala akut harne ngidon da ka kot ko bala de print ngidon ka kot ko ba blue ka de ki ong ka nehu ka volume 1 volume 2 bala don nadong shadong nado 70 bagi nehu act ordinance bagi state hoy kinet ngi apan kala namar kat kum ka juk apun kala namar kat kum ka regulation ba wan na po UGC ngi hap pen kala ki jang hanre ka ba bon balang hi kadang ne be kababon hi kadang ne be thik kumangi lade snaya kan nihu act stage hamtam nihu act ba statute lai pimla pun ki kreban bol de ban weng jisa hanre ka jingweng jo u aida u pha ong yuto ba computer operator ba u aida ba ngin update nang tangin sa upload biang ngin sa pet kai hagini kisngi banwan kadeshan em hanre ngi suba bet ba ula smoma pakila tiblot iki anji kanun gini hikai la niki seng la shaikin wan kin ya target be nga kat kum ka ai nama yala de ula amlen mentrai krem an imar stunat bangi larangi kot ki anyong kan nihu lesi stunat usmo be ba ula rem hanre ka jing be jong di wobre wandang arsne menta usmo kumba utip emo tengin sa pni ka teman ai kapor khamte bhamangi ne khamte bhamai namar ngi ka rule jong kan nihu ngila bam london na ka koi ka por sa ko pe hanai une badang suban ngam tharai chisen ru la de pule ka yeki u shania ba heki staff jongi kat baki ong namar ngila i hakne ka UGC ka notification ba ukdo kata ka clause 9b u klem pule tang ha ka kdo ba shipho ba khatwe ha ka khatwe ka don kumno fi teman thungkam you know they contractual ne permanent fi deban don ka advertisement fi deban don ka screening fi deban don ka selection committee nang tamni tang kata ka selection committee ka don digi phongot ki don ki members of selection committee vice chancellor de tang u chairman hande don ki expert hang to don ki dean ki head hande yakata u klem pule nama ubriu ba lese semphang da pule naman ngimti uwan naka lese naka hindi medium laban ong nama da keren pareng das daga puli ki kiten pareng imar sutu nama bon sen abang keren uang pe ngala ada puli dictionary ngala ada keliyo judge ngala ada keliyo ne ngala ada keliyo te ka jingmut jong executive council ka dekumta ka jingmut jong academic council longta hanrei ngi pare ngi bala tre hang ne tip ke ka board jong executive council ke power and function jong executive council ke power and function jong academic council ke power and function jong vc ke u de ban le ke ba umla ban le ya kata ngi tip ba rector la ban le ka bomon ngim hanrei ngi hapon ni dangi kwa nengim kwa rule himla ban ya la ka rule bala don ka rule thik pathik pi habot de na lembaga academic council ne lembaga executive council ni habot thik pathik namar ngi don lu ka university code hangtong min habia tainia biang kumno phila apnia ya university dagara manta habadon chancellor nama haka university ko chancellor uday chairman chancellor la ban chair ka ta to por vice chancellor habjiba ada don ki jing bakla khamtong haka liang ka khen ka dia la ka jing bakla kituru u hab batai kumno pendon kam bakla ya kapisa dia katakan saban haka university ko tamangi nang habaya sakman ngin ban be nginang punjur be ngene jing si hado bengin pen paus segi pai ba Selansar ka benar hapok ka jala jungi barsha sabar jangan jala pin pa ba uni vice chancellor long fit man shang hang ne ka shuki hanrei phila thong de i president of india i tingi buram ya kata namar ngim la le hanrei
kajing ya khi jongi ganya khamat le se kan sapoi ka por ngin ong hia shukino habau la le kum te ngathrai kum ka manakani ngakan ma bi kli kata jingkli bangin ya thon em sai president amja ngathai de ka por bangin tho ka detail report ngin ai kumno open khanji ki an hakal liang ka thungkam thungjam hakalong ka kong ka penya jaka kam vice chancellor po nihu ngin ai ru ka copy le se so governor bangin batai thik pathik point to point ngin batai kumno new vice chancellor ba pila thung na po president's office hanre wan hang ne po nihu open don kam bakla ya ka borjong vice chancellor ngathai kata ka de ka report bangin snano le se dra ka singi baningkong singin ya haun ingin ya snaya ka report ban phan so president bat copy yo governor jongi ude chief rector